Kublai Pibaro, kani kadai ka jingkali jongka MTET 2026, bat kadai ka paper 1. Ha kani ka video ngin pe yaki answer, jong kani ka language 1, Khasi. Ka jingkali sispar huwei ka bayo ka pengej. Kumno pin pen don kam ya kani ka jingong haba hikai lenong yaki kena. Ka jubab kadai, ka yalam pen yaki ki ba shisha. Sispar pewar, kawai na ki jing mentoy, ka ba ki kena ki yo, na ka ba pendon kambun ki ketin hakam raklas kalong, ka bantip ya ka culture ki wei. Sispar pewlai, ki nong hikai, ki tenjo jing tip ya ki kena hakapor, ka jubab kadai ka bi hakapor hikai. Sispar pewsau, kanu na kini kirukom le harum, kaba klem ya hab bat kaba pule jar. Jubab kadai kasi penki shentur. Sispar pewsan, ban yo ya kasap tho la ban hikai da kaba pen melen ban. Jubab kadai kasi bot ya kaba la bathak. Sispar penriu kanu na kini ki ketin, kaba klem rung haka kernit bapra jong kariti sensyar kari India. Jubab kadai ka Rajasthani. Sispar penyau haba hikai poetry yaki kenarit nongkong daiban. Jubab kadai kasi pule nong muna. Sispar pewpra kanu na kini kirukom hikai kaba penslur yaki kena ban say laitlo yaki jingmut bat jing syampang jongki. Jubab kadai ka discussion activity base. Kaba sispar kendai ya karukom pensyondor da kaba kmithu la banle. Jubab kadai ka man kasngi. Sispar lai peu ulej sum syawa badura ya sum. Ka kentin sum ka banengkong ha katai ka ketien ka hab ha kelas kentin ka bangi khot don artli kentin sum ka banengkong berpaar kani banengkong ulej sum syawa kani kadai ka jubab kadai ka bi ka berb. Sispar lai puwei ka bakham penstet ya kena ban sengau thu ya ka jing batai kadai ka bahikai daka. Jubab kadai ka ketien lachong. Sispar lai pewar, kanu na kini kabayaham haba pendon kam ya ki jai ketien beper. Ka jubab kadai ka penpro ya ka jabing. Sispar lai pewlai karta ban sedang menang tho kadai ka bi lai hadu sau snem. Sispar lai pewsau hakanu na kini ki phang ki kena kimla pendon kam lai lo ya ka sap tho. Kadai kasi kasayan. Sispar lai pewsan hadu sispar lai pra kadai kat kum kani ka poyom. Jubab ban jubab na kani ka poyom. Lada rempei kas aj ka tengen. Rengkat kas nen ka krau. Ka ying ka sem. Ka sup ka kemen. Ka bha ka snong ka thau. Rempei ka klany babej ka start. Ka sany long briu man briu. Ki khôn samla kim sang thạt lạt kim brai ki kam sniu. Jingkali sispar lai pesan ka phang pedeng jong katai ka poem kadai ka. Jubab kadai ka ka rempei. Sispar lai penriu kat no teli ki kentien benram ki don ha katai ka poem. Jubab kadai ka nyau teli. Kani ngi yo naka la ban yo naka MTET kai bu. Aju kani ka poem. Sispar lai penyau ka kentien brai ka mun. Jubab kadai ka bi kwa habit. Sispar lai pewpra ha katai ka poem ka slem kadai ka jaka. Jubab kadai ka di saindur. Nangta nadu sispar lai pendai hadu sispar sau pewar kadai kat kum kani ka jing tho. Pros ya ka
Jing ya siat thong la jutip kum ka rong birya namar la pelong ya ka tang kum ka jing le kai sngew bha ban yo ya birya sngew bha ha ka ni ka tamasa judon ban ya sngew si yarha ni ya le thok le shukor wat na da rem ne job ha ka nu ka liang ka job ha ka jing le kai ka shat ka phawar ka rukom shat ya siat thong ka long ka ba i shong shit bat ki phawar ki long ki bas ngeu tenat jingli ka ba shispa lai pandai ka kentien tamasa ka theo ya ka chubab ka dei ka i ka jing le kai ngeu bha shispa sau pheu phawar ka mut ka jing ruai ka ba chubab ka dei ka bi artli ki lain ki ya hab ka no shispa sau kuwei don kat no jor ki ktien ba ya persha ha ka dei jing tho chubab ka dei ka bi ar jor shispa sau pheu ar ki tier ki bau khasi pun kam ha ga jing siat ki long chubab ka dei ka kasi ukhnam ka te bat ka so pdong shispa sau pheu lai ban yo ya ki khna ya ka jing tibit ban tho dei ban hi kai shwa ya ki bakin tho ya ki chubab ka dei ka bi ka daction shispa sau ki rukom pan khi jing mut shwa ban hi kai ya kanu ka nong ki don chubab ka dei ka bi lai chai shispa sau san mare sia ka theo ya ka rukom mare chubab ka dei ka si kum bandu men sim shispa sau riu jet ya ki dak sange ki baya ha bat ka ni ka jing ong pej ki nangwan shane phio sngew ka ta ka bom ba ka riu chubab ka dei ni ka di shispa sau pheu nyeu ki ong ni sin u simsong ya u ni ka briu ki ba chubab ka dei ka bi ba kren sbun kren hok na du ka do nur shispa sau pheu pra ha ka krenit ba pra jong ka riti sinshar kari india ki don jaj tien ki don kumba artli chubab ka dei ka si shispa sau khandai ka ktin ka no jong khun kha ka dei chubab ka dei ka bi u kun lok shispa san pheu ki jing kli ki ba ai ka chubab tang ho oi em ngi khot ki chubab ka dei ka bi close ended question kublai shbun